ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashaphi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Ka BDWS Career Academy kan penlong ya Meghalaya Scholastic Aptitude Test haka khatan real tergubanai March haka porshi phoba jem step hashulong tura bat cleariat. Shnong Rajai keberan Bangladesh kadang Shnong besyong basa usim kena ke Himanong Stone Wickliffe im hadeng ke Jingim no jong u nakari India badah kakak santrik ulber ajar pusau ukul meningkong jong u Andrew Joel so lamar ubede organizing secretary jong ke Bangladesh Indigenous Peoples Forum ulayo un pelat patba ya ke kot belatho du ba Daniel Stone lingdo kebla ai kerteng ayu nginle Jingim batang Shisien padia ke nega kot keberan pralenong la pelat patba aplau yingsa jong Wickliffe im harajai Daniel Stone lingdo ubedai unong yang saat an jong ying bishar Supreme Court bar basyong basa ha Shnong mau Pyllait jong hima mau yang ulayat ho bola shimpor sahu prasngi bentho ya ka kot ha jingat lenti jong u habrok we kari India bad hakiri ki bamarjan ulayat ho bakadaw bola tho ya ka kot kadai namar bakadan ga jingkhot ka bapin i bu ubre umla berwan phai arsin ha ka perthai bakan kot kadan ya ki jubab ki bangila banle ha bangi em tang Shisien ha ka perthai Ulay thuru baya ka jingmi habade ya ka kot onno senyang kum ka baikot shaki kena school ki badok ki puli ha ki school baki college uba Andrew Joel so lamar habakaran kumukong san ulong baka kot kadan haka ki southly ki binta ki bakin thop ya ki jing e ya ka niam ka rukom ki jing sengri ki jing e ya la ka jat ka kenta baka jing e ya ka bensim rushlor Kiwei part ki dan lang ha kani kesngi nalor ki khasi ki basa Bangladesh bat kiwei part ki jat bin real la dan lang ru di kong really mai so lamar ki bala khandai phulai stam karta bat ibade ikurim jong Wickliffe im Nagaleng jonga kumu nong tho ngawan ban yu ki jat kani ka Bangladesh ka kadai kiwei part kari ngasngau ba Katno kapan dapi kapan sim jonga ada kajing kemen abang ayo ban yu kejat kene kari kam tamba no ya limba ya kene ka wa surma katno ka ba ithiang ba kini ki wa ki ba mi na ki ilum trilum ki hiar se na samadam go penlong ya kene ka wa surma tenga si yo sngau tang history barabor ba sepang kata ka wa surma sampai undala ya jengba sene ayu i kata ka jing kraw jom kana ka chaka ka kot ka ba na tho ka dei spang ayu ngin le ka jing em batang Shisien ba ka dei ka kerteng jung ne ka kot la slam ba la don kumba saw banai ai la perkhat ban pelaji ka ne ka kot dai em simla yo la namar ba ka one ka election ha Bangladesh aga tu ka po MP elections au December te da ka jing plilat kelenti gelayo ban one ha ka ne ka sngi la thoi ka ne ka ko halor kata ka calling ki ong akten parang mo ka ba ka don ka e ka jipen sngiau ha ka donut jonga nasngo ban ai ngo yu bulai bo pen sngiau yang ban thoi ka ne ka ko Ayung in le ka jing em ka batang Shisien way pa way u breu khamtam ka young generations ka pateng jong kisamla kidai bandon ka jing singo tho ha ka mansim ka dei ka jing kali way pa way samla ne ka samla ane ka way pa ka way ka mansim ka jongi ayung in le abang iem tang Shisien na ka pertai te ladam dei ka calling ngamla aban tho ye kene ka kot dei lengba ka calling ka bala penlong ye ngabangan la ban pendep ye kene haba ong ayung in le ka jim ka batang Shisien yisngau tho ka ba ningkong do kalong ba yide bandon kata ka jingya dei baru belai bala lang idon kata ka jingya dei baru belai yisngau tho but kalapan pausha ye kene ka kot ba ni im tak Shisien hangne
bat ni dei ban le hagane ka Shisien berkade ka kamram jong wei po wei ni don ka jingkali ha ka jingim bat onda phila yo ban pulei kana ka kot sngo tho ki ki banta ki bangi dei ban le hagane ka jingim ka batang Shisien sngo ban ai khub lei mo ya baro habangi wan yu kejat ha kana ka Shnong jong u sim pa im Wickliffe sim udai wei ne ki ru shlor te kana ka mensem ka badon ha u ka mensem ka badon ha jong u tirot sing ka mensem ka badon ha kiang nong ba ka mensem ka badon ha ka phan nong lai ka mensem ka badon ha ki breu ka jong u blai kum jong Thomas Jones ka mensem ka badon ha John Roberts ka dei ka bangi dei ban yo ba ka dei ka bangi I singaw ban ai khu blai I yakin ki breu ki ba u blai u la sei but ke ka ba ki trei ki la ai ka ba bahado te ngi kum pi wei po wei ha ka jaj ban reo tana de ha ka ta niam ka bangi don ka Christianity tana ki bangi don hang no ki singaw tho ba u blai u don ka calling hangi bangi de ayu bangin le ha ka ne ka Shisien